ka Nation Exclusive Development Associate for India kabatip kum kanedai kabadai ru ka Indo American Development kabadai ka wai na kikunhun kabajutre na kabanta banira bikinong rep syakinong kendong kabla treru ha Tripura bat Arunachal Pradesh menta kasngi kaneka kunhun kalawan Haribhoi District hakasnong plasar rong jari kabadon hakitai nong po hakane kasngi nakaliang jong kaneka kunhun kalawan ra shibun kijing pensai hakabai day bat karukwam rep yong new jaitso bat kijing mentoy nakabar rep bat thung yong new jaitso ubala tip kerteng kumu dragon fruit uba hakaju kapor uba day ru na jaitso uba jiarap banya daya kijing pang cancer bat ki wewi jajing pang kibami hakini kijuk thamai hakane kasngi lai don lang ru nadu chief advisor jongka sarkar jilla u Dr. Didi Lapang uba Erwin K. Sutenga ubalong kumu senior advocate jongka district council Hanongba Shillong upa em laborious em uba deus em barem jongka himam lem upa em one prangs em nongshai uba de usedar jongka nongpo sedarship uba lakon biam UMDC na Jaintia Hills bat ki wei ki riu pokmat ka jela rengkat ki noyelam raj ki noyelam shnong bat ki paiba nong rem ya kane ka kanhun Nation Exclusive Development Associate for India lalam khamat dau Dr. Didi Lapang kumu chairman bat uba sain kupar riatam kumu member secretary Barang saudong ni kini kijingja ki saudong juga sti ka jungi beskui ki jaka ki babon ki skim ba per ki babon ki jinga ba per la kalong na po Delhi la kalong ni foundation ba per jeng ki member spa la kalong ni ki embassy jeng ka perthai barok away la kalong ni ki babon ki jaka ni ki rulum ngi metip tenti hna ta ka da yong kala dei ka por pa em ban ngi don khngget ngot ki bre ki badon ka jingmut bantai banwanra klam dak kwa yo nong ye lade ya kita ki jing yo nang ban kentil ya kayo ka kwat ka bit ka biang jong ki khun ki hajar ki jongi kham tam ha kan ka state jongi ha ka north east barakawai pat ha ka India barakawai ata ka dei uksai ba ka ding wa plu sisya ha ka dono jonga badung Erwin ka bangai i sia ka jing thmu jongi bang ina kemen hendu kata bakum kata kemensiam kami ina i bat khaduk khadwai da ka jing ai jing mo ka jing i laya jet yiki bre ki badan kata ka ju jing temu bat ngia ong baki bre ki bandan ha ka ni ka group na ka da ide kita ki bre ki batmu bantai ya ki khon ki hajar ki batmu ban wanra ki ban yo nong maki bat ban tresitom ban long mangi kinong yet kinong tiet jeng khang nang panwan rapat ki jing yo nong ikon ki ajar ki kitan ina da kadang iong ka bakong santo iong mdei ban bon naman daw bon ni bakal alut bakum ta ka nambar jeng i jong ka jing ron group ka don prangot tang prangot ya don nang bakakam kan instead bat hakini ki prangot na kata kadaw layaji nong kit kam bat mahe nung kong hi baong yanga eno mdan kam yanga an silong tang wai ni harap na dia tendai ha ka ji syong perkhat pramangi nang kaliang jung Erwin panakaliang jung yang hiladai ubriu ubaka perthai kala itulut kadali kala itulut baro ki bor sensia ki itulut nang kata kadaw pinhap iban siam mapi kum chairman bat ngin mare ngin rengkang mangi ki bedang sting ka kejat ban orlong ikan nong jing temu tidak kajing kata kajing ajing mun kata kadaw ila sim nama i ila boy i kumu chairman jong kani bat hatin mangila bo e kani ki jung kit kam hangta hingi pakhak yang lepo nang kit kam kum nuai teng pat te mar lahir kerteng laisi sauski bat khaddu ka kerteng jong kani ka group jong i ai dei na kajing ajing mut hi jong mahe kalong ladangi ong lengkat kalong ne dai kabamut hi kata ka kerteng kemut the Nation Exclusive Development Associate for India kapadai ru Indo American Development kamayadai hakane ka kam kabamut pakajing tray jong kani ka group ko jongi kandon ka jing yadai ru pat ki company ki bana Amerika nangba lai i babon ki company in Amerika ki don kata kajing kwa jengki ban yarap yangi bat ta kajing don bok hodok ta kata lai kendu ki hangte hapo shalom hayeng jema hi kita company
But kita company kita dapat lepas Tripura pada Arunachal. Tandai hangi namar ko mong mahe ngi girulong ko pi ngi metip lat kilunti. Kita apa Tripura pada Arunachal letrai. Panon ra iki sking go pero berkenti ya kejing nong jong kinong kendong. Ndai syu hasor anong kendong. Ndai khadu da kan kejing trai sitam cuma he bakane ka group. La dep yo ikan du ikan ka company ba kini kilalong ilaman ko makalong menta kilalong kalkuloi ya kapan ya train ka bangi ha kapan ya le gini kam je ka kam ka bakongsan ka ba kanika group kan le kan nedai kan le kan long ba ngin long mangi ki pedeng ban le yet ban le tiet jing khang sia barok khoi ki thliu kisar nadu government of India, government of Malaya, state government, nadu ki embassy jongari ka percay hadu ki niki foundation ba pher niki menurut pak jongari kari India ba jong ba syabah ki badon ye kita jing temu bro ba nirap yang iki rolo ba iki kot kisla ki jing start ki jing phang ba dewan penbiang ba ba kongsan ta me kalong ba kane kane dai kam thau unit kam no kam kwa long seng nrai ye kita ki jing yo bar khai pentre kam lengba da ka ba ai se ki dar ba snong kita berpur, kita berraj, kita berhima, bat syati self-help group. Kita kini kiban penterikam ya kakam. Nama kajing temu jong kan idai ka lamba. Ngila i ke wajah. Hakasti ke jongi. Bakano kuno kakam ko bale. Ka ba ai ka sune be tang sisnan tang por ba ple. Tang usnam balai wasaw kala sa ingja larung stang ki belang, larung sang so. Bat barok khait ni seong bale hiele kam tu yang sual kari kemat. Jika jing tua hang ni nak kada balong ba. Habawan ra ekakam dei ban long try. Ba kita naru ki self help group kita basinong kita ra kita berkur kita hima. Kin long try but kin pentrai kam itu kam maka nyok jayo dok ha yang ikon kiti bat kan ra ek development hakari ki jongi nako ek pos we ke pos. Nations exclusive Development Associates for India kabamut kajing ya kendo lang kibreu kiban wanra ya ka development na kabanta kari baka jay nedai dari pimla ban kamaulut pro kan mau ikan ni pentit nedai amdai tangata anda gila syong meeting kawai ngan haban ong ipi kawai ba unongnya lamung jong pi bola saupo snem menta udah beri bongju IT item sisen ba iba lapang ilakwa ek im IT item jo tangi ke biar trai habyak sat sisam dai banga su ong ipi man step in phone man skin phone jan made in phone kala long kumno kato la long kumno kato tak hadu pada kajin plela du boleh namar mla ban on kumai kumno bagi kam kiwan ngia kendu ya ke company ka ba napo Amerika nang tei ka ba khot kerteng Whitestone LLC kumale tu IPM Labores ha Tripura ha Arunachal kilas namun trekam hang ni ru ngin wanra kawai ka kam trekam ka bamdei tang ka panjang ka bangin ai ti kersali pi udon uso bagi khot dragon fruit uso uba udon ka bor ban yada na ka kanser udon ka bor ban yada na ka pangmat udon ka bor ban penbiang ya ka ko ban ka kam telet ka ko yada yo ka jinglong breu hamtam kado men une uso udai ubapelaba udai na cactus family bikama cactus mi sene utu badan sya hane une pada umdan sya ujrong uso utau so ubapelun udon bastem ba udon basa baso tanat diuni ujat jingthum kalong ba imba ha ke elevation 1,000 meter kabakari boy ka piang ba pila ban thungi u hang no mdon kam spo mdon kam dawai nawar beli self healing plant
Lada don Jimpang, uyadahi ya ketua Jimpang. Barhakasi ekar, 10,000 sanspa rupo square feet. Kajaka pilak bantung siaja sanspa teli, kumba pitung yung sotron. Bat kajing yo nong kabaduna tam kabagikan ka average kalaban tam kalaban duna, kadai kipin yo nong arlak nakasiap. Pitung yu hap cupung kuat ingatensoi. Undala jong pelat hap on. Te yo tu selar na try ka don hi ke pada hadian ke balaban peron kami tu ngidang yawa situ. Utu usok PKU arsen jisna. Menta utu usok upai se India nado ri Vietnam. Kador ka jung menta ka bangiyatit man hakan he ka de hapreng saus pa banyo spa 3 kilo. Kibriu ki abe utu 1,000 gram palat ki pai ba ki myo ban ba henrai larang ila ban thong yu to hang ni ngila ban pemi bun ki pai ba ki bun balang ro ki la ban yo ban yati lemar kador kan hiar Shamar ka market dili ka basir kai ndai ta kata hakari ka jongi ka forest department kaladep identify kumalah jar ruspa ki jaj kenbat dawai wat nu tumain kala putin telefon kan ulen yong kini ki jaj terkhang ki pami set bhaw sene seri bai kilong dawai ya ka turu namarkani ka hap opok ka food processing ka ministry food processing ka pon bagi scheme ki pangila ban poi ba banyarap bakin yo ya kalat kamai kiba kendiat nang tu em dalam pelang kami yang kata ke sustainable livelihood ngaran cispa babarok kinong rap hang ni ngikan hari boy di teng inong rap ngi priang ye ke jumut jongpi nomor katahi ka ba karung ha ka jumut jungi lada pion ra ye ka science pion ra ye ki komputer ne kam darung pion ra ye ke bangidon kam kule chibon deni ka por ka mentang ngi kupleru ya ipem labrios belum rukuni berjualan apa kunyi gemut uyalam berjualan uker UIMCM ukursan bangin pois ke jingjom bechubun pe mi kana por ka jingdu jungi hang ni kamdum dei ka basai hanrei ka dei ka jingdu ka ba seiso pat kumjuru ka jingduai na pi ke nongre paro kalong namta kana dai kanang ba kanang kiu irat lomba ka juga jukia bat pio so mentai kinong kitkam habi di kana dai kidan la kajong sop kasap katalan kau bo bleu ai ki ya kan nadu ki engineer ya kan nadu ki muktiar ya kan ru ya ki professor ki betip ki jistan so katar hakasun syar ka kadar bat khamtam midan ya i chairman Dr. Dilapang bolong ru pa kenjam sim abngikan doktor kabamut bangin ya san bangin ya roy umdi tang hak bangin development hari ke imlang salang kabatip ya kaying gasam kabatip ya kasnong katao kabatip ikador barkur kabatip ikador barat bat kabatip ikador barima pengen nang de kanang madan basna lami plang lim tate de shop nyap no plang ayo lat ban man pobian de nane ki ong ne bro itrei ong kane kalong kinjat dang bun ba sang de myo itrei nga sa ban ai kublei ya ba moris bola ai kan notice pi pinwan kat ne apdeng jong ke bun ki jinge bede ga skiyo dong po ngong kumno ki bu ariyo dong po ki ba klai ma re kat ne pi poi te hi bun ki rang ba bedwen kren ker ba strong nang ne na do mamai ba awen udon na lawan bok thayang ne bat nang ne na po merengar klapoi talong ke jing ya don ke ba don bor bar ke don jumodro te hang ne kwa bani thoi pi ba namar ba song la ban song thai ki don ki bri bawan te ki bon ba ki wan ban long to se lam me football lam se mangi ye gandaga kam jong ye rap krap ko ngam la re bawan ni giru rong ba ki ba jrong karniang kyong ngi kwa ban sakri te ngam to ye sakri to abo yang harut ki ngan advice na ro ndai ko bong poem nang ne ngem la de film long charman tem long
abang perkat iki skim ki badon ngong kat bangan ang emmi ka masim secretary don kami ten rela da kajing don jonga kajing long sta ka jonga ba kini kilok kidang iba kata kasarngi ule se kadang don kam an sim laga sip teng la pediang kane ban ngai ba lang ba kajing trelang bat phi kan long balai nga sim ya kam cerman warga tip ya kitnat ki badon hagi sertap ki badon bat kane dai na tu ifi kane dai kanom kut tang seng ke badon ame khaliala ne India kabaran den ya kamera that's okay thank you de ngagendu ya wei unong mikmat jong ke company kebanantai na Amerika kata ke company kate ka badon nang tai ke ba udon une u chief jongka u kerteng u Abraham jong Abraham ude u chief bokomane kata bar kijing temu jong kane nang tai ke headquarter ha New York ke USA bat barok kereng ke percaya ke Arab kumjur semua bon ke state ke badan hamme khalya aha po India ulang ha ke jengkran betang khendiat ngayo no ba uang doktor lapang ngaladon badai ban kiu flight ban Malaysia Nigeria te semba ban kren nomor national president jong the one of our national president they represent somewhere ulah kren arsin yang lo kren menin kisin ban ne mestiap shobon wan kisin ong mo chief jongi long yang amal kren shibut ke namar ba ngimpadon ka unit hang ne hapo mekalya apa shawai kala yai te chief jongi Abraham kwa bangin don no tengila rai bangin sawan page seto ten rai in the meantime ong to leng ong ngin don ka neida bat ba nang ne lalakuno kumno ikwa pakanyai no bat tu ong mangide badon ka close jinga day jongi bat ki ong ro baga jengwan jo Donald Trump sa India pun benar habaro ki kam ka kamai ka kaji ka yo ka kot demonstrate lang no tekine ro sel ka kon ne company ka badon trai ka de white stone ka kateng ka company jo ki ba kisno ban trai bat hame khalya ila rajimut ban pediang ka neida ba long unit jongi so tenat so don ro me kata balai kimlek shawai balai kiwan tangi imat kidon kumnor kijo bat hangne kilong ma une u badon representative juki hangne uksteng urablen and katarli une usong ke headquarter hasilong unolowan bonsen ne mesti upun biang ba from nutai orang ba badon ki item bakarke ya ba ngin pen emmi ki breu ki jogi namar karena kalau ka borok ka percaya ka don temene dragon seed ba itu onene ba berkhoi ba ruang ba dragon seed udah kham kloi ba panyo ban imjai ki breu jengong kumno netre kumno le wang em na kena ke jongi ngin ha 60% kemudian riu pon dak sispa in pa mangi banang tu pinchau kilat kumno ban panwan ya katai hagador kineu kene katai jo pitang kerja prinsai hagano gador nyor sembai wang ka head office jongi na Bombay kan pa kanoton pikwa une udon ke shong hangi menta kumno ban long tem po imong mene kemud kene banno ni tre banno kemud ba ke group jo kian yo kala ban don ke cluster juga ke federation juga kireng basnong ke rai ken lom lagi jong kireng ba kisnong ki lagi jong ke kiwe lagi jong habaro ki apply kene tengah kwa bang sotenat ya ke jong juga nei da ba ke jeng yamenta inle swatang lai tali jangan suruh ke bahaya, segar helai, sedok helai, dan lain lagi lain teli ngasungu bah, nak ini hijau, kawai ceban ai syarif hoi, nomor Sherman roge na ribhoi deban ai, masalah Bantan seladero so kamnap te begitu rohi te hapsim be to te gawai ke dei satasha west bal gawai kundahan to ha
nhiều kawai ka bagi ka long ba kawai na ka ne ka ba kumpa ya thu ka long ba ka don ka heritage village ka heritage village ba ka ne ka company ka kwa ban snai ka heritage village ba ka snong kan thau snong ban sunat ba ka hima khairem ila ai jaka ata hapo ka jaka joki hanowet hawa ken kidon ki ksha kidon ki jaka ki lagi non pikai yong in ai spa akar hang tu pensna ka heritage village badon ka snong ka shet ka teu ka khai ka peteng hang tu ka sum tu barok ki ja jong ka mekhalia kidon hang tu bagi turis dunia imdei jang ka ksha kin iru ga tu Takum kita ki heritage village ki dan kam sibon ba ki ong. Tangi nginom la sibon re ki persang ka wai ar nganang milanti bang ye don ki sirham ban ong i ganai da la kum no kun ai ka wai ar heritage village kan ran ru sari boy. Nang ba nang ne gi yo mo nang bang ni em. Kata ka heritage village kalong ketuk ke yo ki don ki kan ngobon ki syong ki jongi hang tu ke jing set jongi chat jur boy jo ka don ke jing than ke jongi ka don kini jing than jan le menta ke ya ke organic thing jo pe jing dawa ka ba ndai hang na ka ya che Germany ba shawai ro hadu menta ro ka ya menta tang khinjat ngi la ba le number ba ke lang machine ba thamai teng snow ke jing kwa ka long ba shibone man makata ne u regional Abraham dok chief yongki ai ke instruction no Reverend Samuel bau ong ba men sim kerpang ya ga Meghalaya na margim padon unit bat bengela priang ya ga neida bagan long ka unit ke jongi te sewa bin ya trei hop la da gon bisa ke ber ke klur ke badai kanum lenoi yo tang mare ai mare syakiam pulit no ka gamot raya jangan sengaja ngarung nombor Kristen ngasawa kublai sibuk dia kena jalan kedon jemut hanta bak ngintrai sidam bagi lang don board ke minle kene dah kedung kala wai ka office hanta polo chemer bat lang tu ka function muka terser ban kwa bandon ki bandum ya kini unit dan kalong ki NGO lada kalong ki kini ke ba SSG kino PM kidon ki sordar kidon buat ki fly ki baro kidon hakata tambah form ya grup jong pi bala ban pengai ya kini bat une uba phone yang une komandan jong ki ong kum ne ong angi kinong hundong ban thok ban tar ban sina konsep part ki sitom ong wat ku fly ya ke jing thok bin tar mon ke Bombay kan pendiang DPR Jofi statement baro berkanu ba pendiang na Bombay kin pendiang bai ban penyo yang sanction teto kumbang meneng in penbang ka ksin yom long tenre I gumba ke kidon ki jing sabat balara ngami wadon e bisya nganu pre sui lakwa ban song thai no hieng re habagwan kum gane ngakan rong sa sin na shim lo ding do ngaka san biang ke no dengan nganung kelam ketan aku play shiboni pi baro kentai kamlen ai bafwan hang le ra khobor wa ka than jan ro kanum dei ka bastet ka basuki ko menta kan stat kir kom le ki ka ba ka persai kan pediang ya ke jingan nang ne ka pla bon ko pediang haka sin bangan le ya ka wei ka function hangta Singapore ni tu ipi kanang long chief minister hak ji shat jongki hakata ka jepani jongki na I bakiriam de gerendia dalam dep kita ram rendia beku babon ki kwa banyo priang kiai kine jangan rendia kinang nong ki ong na riboy nak jantia apo yong ong riboy yo ka jantia yo na riboy ke nyawa dam danut de ke bankok tementa de ngin mi sibon bangai scam wanong kuslai warit bersem in nang net ndai tangana skim najer na po America ki skim ki bon ba nang sentar ki nang turu kan ka nedai kan priang baro kan punan nang ne indon kam tang jing trelang jong phe ban ki kular ba persa ga dustur ga riti kan kanon jong kan don